Ka GM ke jong fi pinang extend, pinang piar si siya, ublay unang karku fi pinang piar. Mo pinang roy, pinang manbha. Pagka babal ka ong kata pinang san kumuding kedar. Oh, pinang san, pinang jrong. Oh, hagata ka penkyang si siya pinang yar. Hagata ka jing jrong pinang kiu si jrong. Laga day haga bakin jamin sim. Ni laga day hagata ka bakin jado. Utrai unang kentiu ya pi. Utrai unang penyar ya ke GM ke jong pi. But si sien utrai ula tung ya pi ke palau. Ki jong ula tung ya pi pin pu bet. Badeng ta kwa ban ong ya pi ke ni ke sngi buat yu jisu ke GM ke jong pi kanum dan ke jing babi. Lano ro pin nom babi. Sa sien pa ni ke por menta ngadap da ke jing sungu yu play ya ke bau iPad. Ya ke ni ke por ke ba kodor du kata-kata ya ke ba ngayok biang ban pin snow. Ya kaktin ke jong blay hapa deng jongi hakane ke por ke bamenta nga iet ban sam ya kaktin ke jong blay nga iet ban ya thu ban hikai ban ya hikai ban phla ban ya phla hapa deng jong pi ya ke kaktin ke jong blay ya ke bo blay umon ban krenigi bagi don si shaki jing ya thu hakane kaktin ke jong blay ke ba I mean sim yangi ke bangila ban so thu ya ke donut ke jong TRAI jisu ke bo kwa ke bo man na ka ban ta jongi Pagani ka por mentang adon yang ni ka wi ka bentai ka bang hakwa ban kren ban shwai ka tang ai khublei pi wi pui baro agani ka por da ka jing ke jong TRAI sang i je pi da ka jing ke jong jisu ni je pi namar pi da ki breu ki ba la do TRAI pi da ki breu si sha ki bla jet ru da jisu ka bible ka kren sha ye ka tawong pi bim sim la jet yang a rai nga ong jisu ngala jet ye pi bangala thong ye pi fin long ki be yai le ban ki ba sai so Bal bagi so jong pi kin long ki bayai ne. Kata ka dai ka bau jisu u ong. Wang ade mangau bela jit ye pi. Tadi ta kan mau ni ka wei pi dai ki breu ki bela jit. Ladam dai bela sha jit finam yo sngoru ini ka khubor ni ka por menta. Ki don shibun ki breu ki mam ju sngap ki ka tin ka jong blai. Ni namar ba pi sngap. Ka ba mut hi ka ni ka dai ka dak. Ya ka bau TRAI ula jit ye pi. Tadi tau it ye pi ula jit ye pi. Ula thong ye pi ru. Banga snobang man perkat ya kata habau play thung pinlong be ki bas sei so ngas tunat show bangan poi ka khubor ni ka por ma habanga kren introduction u blay la ai no ke de khubor ka ni ka por ba ka long na ka sam ka bakhandai phuar ngasubang man perkat ya ni ka wei ka khot ya ka ba ka tin ka jong blay ka ongum ni ka khot ka bakhar sam khandai phuar khot khat ar ka ong utau bahok un roi ko muding tlai unang san ko muding kedar how Lebanon kita ki balathung haga yeng utrai kin pho hagi phalau ublai jongi hallelujah trai ong pi simla jiet yang ngala jiet pi bangala thung ye pi udai utrai balathung ye pi ban habo utrai ula thung ye pi ka bible ka ong kum ni ula thung ye pi hagi phalau gi jong u baru ong hang ni ba pinlong shisha ken kita ki ba pho si sin bo utrai thung ye pi kan ma baga GM ke jong pi kan pho ka GM ke jong pi kan sai so ka GM ke jong pi kan long ka ba internet ka GM ke jong pi sha kan long thek kum ka GM baga jinglong ka jong u Jesus Christ tadai to thong yangi bangin long ki ba yai let ndai ku sakut sa aju pi pe u ding u ba ju sa aju he ba man la ka por mo gidun ki ding menung idang ret rei ani la ki sti jrong la jrong bar kini ki tenat ki nang yar maka babel ka krani ka tama ka ong ubahok unang roi ko ding tlai finang roi ko ding tlai ude bo piar ka GM ke jong fi finang extend pinang piar si sha ublai unang karku fi pinang piar mo pinang roi pinang manbha maka babel ka ong kata pinang san ko ding kedar Oh, pinang san, pinang jrong. Oh, hakata ka penkyang si siya pinang yar. Hakata ka jing jrong, pinang kiu si jrong. Laga day haka bakin jamin sim. Ni laga day hakata ka bakin jado. Utrai unang kentiu ya pi. Utrai unang penyar ya ka GM ke jong pi. But si sien bu utrai ula tung ya pi ki palau. Ki jong ula tung ya pi PYNPHUH bet. Badeng ta kwa ban ong ya pi ka ni ka sngi buat yu jisu ka GM ke jong pi kanum dan ka jing babi. Lano ro pin nom babi. Tadeng ta ka tin ka jong blay ka kren ni kata. Badeng ta kwa ban ong ifi ka ni ka ski finom babi haba pi but ya u Jesus Christ. Badeng ta jisu la le bhan am ya pi ta ong la le bhan am. La le bha am. Ta ka kata habo la le bha ya pi.
sungu ya ka jing le bha ga jong habau la le sbun ya ka GM ka jong phi nga sngo ni ka pot dan pring jong phi em la da phi nyau ya ka jing kar khu ka jong blayam phim la shu te ban ken mau ro ya ka ki jing le ki ba bha ki ba try la le ka GM jong phi si sha la phi nyau phim la ban ken mau shu ru lai tang ka ni ka ba ken mau ru phim la shu ban nyau mar ki bon palat ki jing le bha ki jong blay ha ka GM ka jong phi da ding ta kwa ban ong yu phi ka ba phi bot yo Jesus Christ kwa ban ong yu phi shi sha tin ka jong blay ka ong PYNPHUH agi phalau ki jong pinang jrang pinang san ba pinang piar shi sha ba pinang yaru hagata ka jing em ka ba ken jado ka jing em ba ken jaman sim ka jong phi ngastunat ba tin ka jong blay ka ong kum ni ha ka ni ka por bau jisu la hukum yo ne uprio anda haba ula penkhia yo ne uprio ngastunat ben puli no Marcos ka ni ka nong ka basan ka khot khat khandai ka ong kum ni tium sha ai henrei ula ong ha khile shala yeng shala ki jongru batu ya thu haki ya ka bakat no bau try ula le yami bakum no ula isen ai yami kumta ula le no bat ula sedang men pen bena hadeka polis yagi bakat no ki ai bau jisu ula le ha te baro kilakindit tadeng tau ni de briu bala yo ya ka jing pelat na kata ka jing sha te hagi ta kiksut mdai tang wai ar hagi pat ba banda bau jisu la pelat ni briu si shau la lat bagi briu jong ta ka snong baro ki tip bala bena khana hau keleng setelak bau dan briu hapo gadara ubashate hagi kiksut bat kila yo snow bala lech de ki briu la lech de ki taki mo ki nong ya rap hen re kim la ban ya rap ya kim la ban te ki nam la ban khom ya la khom de ki nar upen de kot la te de ki kinjri ru upen de kot be thiau bat mdan bala ban pen ju shu ya namar ulong ru uba mo uba haba wan to ki ksut sham dan bala ban pen jam ya ani ima shisha o ishir khay shisha ya kata ka jinglong jong uta ubriu andre onda haba ku jisu ya kendo yu hoi ne ubriu la renjan ka dur khamat ka ju la du khli du kejat ulong lon khoj shong halom jingtep la mi sisa la play da kasna ru prot ya la di la kitiki mau kaang da du men step du mi umbam di ula rai kho la paus tang kitiki shing ba kitiki snap shisha la isen ai bala bana hau ya ta ka jinglong ka ju andre anda habo jisu ya kendo ini ubriu si klip mat utra pelat ya nagi ta ki jing te jing khom baro ba uni ubriu anda ha bula lat wangan buat yu jisu em khilet ya thu khilet ki ging ki jum let ki snong jum ya thu ya ka ai ka bangal le ya me ba uni ubriu brand le let di ka polis ba let pen bena ya ka ai ka bo try le yu pat baro kilas ngo kendet dan ta ka ban ongi fi ka ni ka sngi ki ba menta ka ai ka bo try le ka chi im ka jong fi si sang ka ban ongi fi ka ni ka sngi ki brio ai ba ken kendet namar try le ba si sai ka chi im jong fi ini dua ka ni ka por ka ba menta ngai try ai body fi ya thu ai ka bo try le wat nom le ran ban ply ka gospel ka jong Chris wat nom le ran ban ply ka ai ka bo try le ka chi im jong fi fi ka khubor ka ba krautam ka khubor ka ba don bortam ka de ka ta ka khubor ya ka ba phia thu ya ka ai ka bo jisu le ka chi im ka jong fi ini dua ka ni ka por menta finom le ran chuno menta finom kletro le fin songo ik ege bo blay le ege jim jofinia dwai try ne ka por nga ingo eme nga yo ben kren ne ka khubor try nam dan gi khon gi be ba khor ge jome try nga tip ba mela krkhu ni gi khon ba finang roi shisha finang long gi ba man bha finang jrong gum to ding ke dar shisha to ding klai o shisha finang piar finang yar shisha hallelujah hagi ege baro finang seisa finang phu agi plau gi jong try ba dwai nga de krkhu ye pi finang long ki nong plagi jong try bela ma jim ke jong fi bleu la kerku tang be finang kita gi bela yo mat gi be yo diang jikar ku unrei finang long shisha ge dau jo ge jingkar ku kumba uni breu la yo mat ge jim pen khia ge jing pelat na kita ge jing sha te ji sha khom na ki sot bela ban ye thu ye ge jing le ge jong try ba da shisha ma phi long gom da ba phin ye thu ya ke ege bo try la le ege gm ge jong phi wanam klet ya ke ege bo try la le wanam phai no shaka man shaka diang ban chupan dam no ya kita ki ege jing bhag bo ble le ege gm jo phi dwai ke ne ka ski ba phin yeng da ka ban ta jo bat ya phin long kita ki nong pla bi ki broken kindit mar ki tho ye jing long gm jo phi man shwa phi long kum no le man ta nga tep ba ki broki pe ye phi ki so kindit na ba phi kren da ka bar phi kren ba phi tho
ya ka ek bof trai la le ka ji im swinga duai nga kerku ka jing paslek ka jong masem khoi kawan jor ka ji im ka jong pi angai pinang mat ru ki kamba pinang long ka dau jong ka jing kerku ban ya tho shi ka prteu jisu per khoi vi nga duai nga kerku pi ha ka tem jisu nang nem amen amen trai nga kerku vi ngin sai kan do biang sai ka sngi ka wai pat ke episode jong ka khubor step khubla shiwon